Ka lyngkhuh dap snem ka jong i pa ba ïeit ba thon jong ngi i Rangbah J K Mawlong bam kwai ha dwar U Blei. A Blei Kynrad Nongbuh Nongthaw Rynïeng, Nongsei Rynïeng, to kyrkhu to btin lynti noh phi ha ki lynti ba dei, kumba iwei pa iwei i jingthaw ba im iba don hangne ha sla pyrthei i wan da ka hukum Blei ban in leit noh nangne ruh da ka hukum jong u. Kitai Kynrad, baroh Kynrad kiba phi buh ma phi Kynrad, naduh kitai Kynrad, ki hok ki tynrai Kynrad kiba phi la buh ryngkat ryngkat Kynrad, ba hiar ba hap, ba tuid ba syntuid Kynrad, ba shai ka niam, ba shai ka rukom, ba shai ka riti, ba shai ka dustur Kynrad. Katai ka hok Kynrad ban ïeng rangbah u bynriew, ap jutang ma phi ko Blei na jrong ha tbian Kynrad da kaba khuid da ba suba Kynrad. U long bynriew Kynrad ba un shim bynta ban don ryngkat ma phi ka hok, ban don ryngkat ma phi ka tynrai Kynrad, ban don ryngkat ma phi ki Blei Kynrad. Haba ñiew kylla ïa ka hok pynim pynïeng ïa ka hok, haba ñiew kylla ïa ka pap pynduh. Katkum ka hok, katkum ka tynrai, ha ka dur nongim, ha ka dur nongïap, uba im la para ba im, uba ïap la para ba ïap, ka long kur la ka long kur, ka long kha la ka long kha Kynrad. Ki mat ti ba tlem. Katba dang mih ki sngi, ko Pa ba ïeit ba thon jong ngi, a shano shuh ngin shem shisha ïa phi. 6 snem lynti phi la ïeh noh bran ïa ngi. Kum u shot shan ba phi la long, ki kam baroh ki ïeng rasong. Kine jaitbynriew phi long kum mang ka ra, a ko riew hok. Phi kit phi ba ka kam ba khraw, kum riew tymmen riew san, ha bri Hynñiewtrep ka la paw. Jingeh baroh phim shym la kynran. Syllut syrpai la kur la kha. Ïu rit ïu khraw ruh kumjuh, ka por ka bor phim shym salia, wat jingeh ki wan ban tynjuh. Kum u tiew dohmaw shisha phi long, ïa ki longdien phi long ka nuksa, ka main rangbah phi kup lyphong, kum u longñi longkpa phi long. Ko Pa, theh sei tang ki jingkyrkhu kyrdoh, wat la soh byrthit ki wan ban snoh. Kumno ïa ngi ban nang shim lad, jingsuk jingkmen ban wanlam. Symboh pyrkhat kiba shong sbai shong neh, ba i pa i ju kren, bad ka neh ka sah ha ngi mynta, kum u kynjri paila ban deng shirta. Im ka jingim bam ai daw, kumba ïathuh ki bud, kumba pyrkhat ka urlong. Ki dkhiew kim ju donkam nongïalam, hynrei ki bud ïa kiba la prat lynti ïa ki ha shuwa ban ïaid. Ka kput jong ka jingïaishah ka dei ka kput ba don burom. Ñiewkor ïa la jong ka niam, burom ïa jong kiwei, naba ngi don la ka jong ka jingngeit. Ka niam ka ïeng ïa ka hok ba skhem, jutang hok ki mih ki suhsing ha ka niam im. Ngin bud ïa ki longshuwa, ïa ki nongrim ban phuh mut phuh mat te ki longdien. Ym don u nang, ym don u stad, ïa jingïeit Blei ba lah ban ïakhlad. Lyngba jong phi jingshai ki tbeh kum nai rupa, kdew lynti ban skhem kum mang ka ra. Jingim, ko jingim, jingim jong u briew. Ïathuh pha kaei ban hun u bynriew. Naduh ba dang kha shaduh dwar U Blei, ka ktien kum maia ha uwei pa uwei. Jingim, ko jingim, pleng jingim jong u briew. Ka lah ka pyrthei ban bat ïa ka rngiew. Ka bor u nongthaw lano sha kan paw. Jingim jong u briew dei ma u ba la thaw. Khublei shibun, khu hok, khu sot.